การคอดกัน National Commission for Women กับกองดิลนักของรูปกับเป็นเป้ากับดาวกับเป็นคารอยยากิลงก็มีบัญชีหลอกในซิงเกิลโมเดลก็ได้นักจิงกลอยทันบันกันรูปยากระดันลงก็มีหากระตากับดังลงหากkeren hak jing ya kendu ya kilong kemi ka menlem blok hak ni kesni balang ke tarik urisau ajal pesan ka kong dilna kal ong ba ka jing kharoi kintai ban ya poi kha dang hak ta ka badang dithan ka wan ra sibun ka jing bat yalam sya ka jing sya no ha ulok tang nama ba kimpat i hak jing mut jing perkhat bat ka wan ra ro ka jing tlot jing sua ya ka kentai ban tam mi ka ni ka don kam ya kalong yeng ka ba khlain ban sneng ban kraw ya ki khun ka kong dilna kla ong ba ka jing songkha khna ka jur bha ha ki jaj ban rew relum ne ki driver om tang ha ka ni ka jala mi khlaya handai sha baru kumju ka khot ka National Commission kala ya srok ro ya ki long kemi halo ka jing mentoi bagi ayo anak skim sokar pedang bat ki ki jing jongki ha ka jing im jongki kala pentip ba ka commission ka ju jit ya ki long kemi na ki jala manus nem ban lai wa jing tip sha parliament ka pentikna bakan simki jing ya ki jing jongki long kemi kebaki lapen pa bukan ya keren syak sokar kum gajing penhe ya ke Bible sis pasngi karep karyang bat kiwei. O Prime Minister jengi ula posniu bahaga ondang ila koi haga kata ka besispa omnei manga omnei mapi kata sispa me kari jengi kan koi haga kata ka ba sispa asmen gajing let luit jong kari India ngin yo ya kata ka vikasit Bharat kapamun kari Bharat kari India kapa yo kapakot pura kapa haman lawi pawe nong sunong unyo ya kita kijing don kam kiba udon kam naduk kaying kila yo I mene kiskin bela ai haga presentation jongki nagal yang ka blog jongpi kila tristam hadu kata-kata ban penyo epi yaki kita kibaran long ki basic needs haga imlang ka salang jongi nadu ka pat ka kia nadu ka ying kasem hadu kijan kibani hong kita gidi ki kiba ubri u dan kam kibangi penmi nala ka jella kibangi penmi nala ka ri lejong te kita kinyarap dan kampen hierdor ya ki baro ban penslure ki ban hikaya ki baki dei ban long kita kinong mikmat ki papakka nakabenta kato kathan jongki nakabenta kato kasnong jongki ni ai training yaki lengba kata ka bangi khat she is the change maker te hanne ajla meghalaya jongi shua bangan lecha National Commission for Women house nem 8000 namar ngalit how ada jarak pulai. Te kajaran khat banga lelong kum resource person hantai ha SIRD hari boy. Jaran khat banga le hantai te ngaro kata por kasin kong ni osno yega kerteng jongka NCW. Namar ni chairperson jongka NCW kata por i Madam Rekha Sharma ji i address ye ka yuke ya kata ka training program jongi. Kita ki representative Shah Parliament House bakintip kumno ki shong kumno ki yatai kumno ki yatreitam halok sabha bat harajya sabha bakin yo I dala ki jong pikmat te how taus nem baning kong ni ai kateng naga panchayat se parliament tak amot na panchayat Shah kaying Dorbar Thawan jongka ri India. Teha gitu report ni dan hadu Henrius pangut kilong kami nile yalam stay nile peni ya parliament premises hiken barok bat Sansad Bhawan bat Samvidhan Bhawan kadika parliament barin bat Sansad Bhawan kadika parliament ba thamai kabadang sudepshna hapo kajing yalang jongu Pradhan Menteri Narendra Modi te nang nile jela dungi kidan khat arlo kata report 100% la kumno menta kiladon ngatrai apumot thrai te ngakwa bali nge thu ikani
Namanya kuat begini ki visi jong pinang niru kin ai kertek. Hau Januari ngin penlong biang ya kani ka program panchayat se parliament tak badnya ngan kepat ya kitu kiba day peniat bakin sim iwe at least iwe na ka blok lani bakin nam sim metang naki than riboy lani tang naki than jentian rei baro ka Rikasi lade ke jela Meghalaya jongi hi iwe i VEC in yo banishimenta hangte ha kata ka program ka bangi penlong ka panchayat se parliament longying kalong sanjungi pumno bangin pendha ya ka imlang ka salang ka jongi pumno bangin tei ya ka longying ka jongi amar lada ka longying jongi ngigum kilom kumi ngila bantai ban penwandur ban saindur ya ka ha ban penwandur ya ka sa jingpha katamut kasnong jongi ro kan pha hababha kasnong bha district hababha ka district ke jongi hababha ki block level ke jongi ka jela jongi kan pha haka bakut hi lada ke jela ke jongi ke babha kamut kari ke jongi kan long ke bha namar kani ka program jongi kadeka interactive program interactive session kenga kwa ba phi nakalian jong phi ba phin share ki jing yarap kumno ki jing yarap phiyo na kalian ka block ka jong phi namar ladanam nom srap ipi nganom tip ki jing kajing wan jeng bani kendu ipi omdei banga kwa kedur jeng pi ngatip bagi kasih jengi ki babhabriyo sudah tengam dan kam ban pek kedur nenga kwa ban yo syu ki jing pi nang bangan la ban nang tri susu manak ben bha susu ya ki kam ki ba pi kilong kumi kilaban syek hang namar kami hi mi haban wan ka ka ba wan ra kani ka kos ka tanrai jong kani dekat tung kejeng semuthu jong nga la le si ba pi la ban nak wei bat ka idea dekat tung kejeng semuthu jong nga ka deka jing shong khat hana jong ka teenage pregnancy but kani ngayi thu ipi omdei tang ke jela jongi omdei banga darap jat ya ke jat badiu jongi handai hakino kita ki bedi ki tribal ki pai viulu nishen bagani ki jing kadai kata makiru ki shen hakajing ha ke jela ke jongi ngayi thu ipi badang mensisngi adang wan pai na Gujarat hangkai ru ki bun ki ayu kita ki jat badiu kumangi ki tribal hatai ro ladang kali ki main problems baki face hajuhi teenage pregnancy anemic same te kawai ka bangapa ban ong dalong ba de mangi i longkmi kiban sedang kiban hikai nani de ban sedang dang haga khatnyau tarik uneu banai September kabadei kasnikha jongu prime minister jongi kilasdangi ka swastha nari sashakta parivar kabamun kalong kmi ka kenthe ka bashat ka baklan ka bakwait ka bakhia ka wanra bat ka penkubor ya ka ying ka sem hi barak